Paralok, te mynta ka sngi ngi don hapoh Ïew Bhoirymbong, ha kaba ngi don ïa kine ki jaiñ ki ba kham rem dor, hynrei mynta ka sngi ngi pyllait dor tang ha ka dor 500 tyngka. Ka kabu ksiar ïa phi ki ba ju wan ïew hangne hapoh Ïew Bhoirymbong. Te mynta ngi don ïa kine ki patlun jeans, kine ki six pack cargo, ki dei ki dor kiba 750. Phi dang lah ruh ban ïoh ïa ki color kiba har rukom lada phi wan ha ka por mynstep. Te kine ki dei kiba 750 tyngka, hynrei mynta ka sngi ngi pyllait dor tang 500 tyngka. Peit, kine ki dei ki jaiñ branded mo kine. Ki dei ki jaiñ branded kiba phi lah ban ïoh ïa kine ki jaiñ tang na Ray Fashion. Hynrei mynta ka sngi ngi pyllait dor sha phi tang 500 tyngka. Te phi lah ruh ban ïoh ïa kine ki sweatshirt ka dor ha ka dor 750. Hynrei mynta ka sngi phi lah ban ïoh tang 500 tyngka. Phi lah ruh ban ïoh ïa kine ki jacket mo, kine ki jacket kiba bun hi na phi ki nongwan ïew hapoh Bhoirymbong phi ju wan shim na nga ha ka dor 650. Hynrei mynta ka sngi nga pyllait bit dor sha phi tang 500 tyngka. Te ka mut ka dei ka bok ka nosib ka jong phi ba phi wan sha kane ka ïew mynta ka sngi. Te phi dang lah ruh ban ïoh ïa ki color har rukom, ki size. Peit, kine ruh ki dei ki jeans kiba 700 ba 800 tyngka. Hynrei mynta ka sngi phi lah ban ïoh beit tang 500 tyngka shi dor. Te nga ngeit skhem ba phin sa poi sha kane ka ïew mynta ka sngi ryngkat bad ka jingkmen ka jong phi ba phin ïoh ïa kine ki jaiñ kiba nga pyllait dor mynta ka sngi.